Kajing kublai ye pi wei pi wei ki paralok bat ki paramen sim ki bakodor hang utrai ngadai kublai ye pi ha ka kerteng ka badon bor ka kerteng ka ba krau bor ka kerteng ka ba palatam ka jong uji sukres ubo utrai jongi ngakwa banwan ra ya kani ka jingya shem ka jonga bakan long kum ka jing aimen siem ba ka jing kentu na ka banta jong pi I wei pe wei ki ba ju ie ban ngap ban sha skore ka tien ka jong play akawi ka sngi kat ba ngadang let jing let but ngalapoi ha ka jaka ka bangam dei ban rong la tho kata ka signboard hangta no entry bom sha ban rong henry na mar ka jingker ki jong ka por ka ba ngamla shu ban be e ka por ka ba piang la danga yat na ka lenti ka ba de ban yat kan simpor shu te ngamban se ban rong na kata ka jaka ka bala tho no entry ti kei ka baja ka long ka khat bang adang rung na kata ka jaka bala tho no entry ngayo I baki don ki pulet ki ba pensange ki we pat ki kali bat ki we pat ki arshaka ki bayat na kata kalenti ka bangayat baro hangta lasha find way hadin way namar don na preng jongki ki penksan ya kata ka jing bakla ka ba kila le bandrung na ka jaka ba tho no entry Andre kum kata ka por kala poi sa sya ulan jonga bangan ya keren bagita ki pulit traffic police but ki keli nga ki ong balai ba pirung na kani ka jaka pangamla ban aidau da kumwe pat but nga suong ki ngala bakla bangarung na kani hajing shisha ngamde ban rung na kani ka jaka kabla thono entry te ha kata ka por uta u way na ki traffic police ula kali nga wang nginle kumno pat ya pi te nga jubab ya u nga ong lada pi kali nga ya kata ka jing kali ngan le kumno le se tang ka way ka banga la ban jubab kata ka long ba phin sngob haban map ya nga bat nganom repeat you ya ka ju ka jing bakala tang kata ka kentien ka banga keren bat kata ka por tau pulet suang to le phai no yai be na te galenti ka pi ban yai but tang kom ta ki we ki brew ki la ya lengo ang ta tamar bakim bangam sim langat aka fine kum bangat ki we pat mar tau pulet uang engat namara pi sngotu ya ka jing bakala kum tangin pelat ya pi but kata ka por nga phai no ya kata ka bai jonga bat nga yat no na lenti ka badai but hangta ka penkan mau yang na tien ka jong play na ka city banang kong UNS kalong banang kong dekat bakhandai ka ba ong lada ngi phlai gi pop jongi ulong bayai ne bar bahok ban ma no ikita ki pop jongi bat ban pen khu yangi na ka jing bom hok barok kata ka tien jong play ka wan ha ka jing im ka jonga ka do nut jonga hang tang as small tu badong plank try ngi long ki nong pop ngi long kita ki nong palat hukum ngi long kita ki bala kersum kti ka pop ka jing boman but ngas small tu shai kata ka por hadu kat no ka krau kata ka jingai ka jong play baladangi wan sa u kum bangilong bangin supla gi pop banong try ngalong unong pop ngala palat hukum ngala le ka bom dei sngob hamap nga but habau play yo isi shai ka dronot ka jongi ukloi ban pen khuj yangi na kita ka jing bom hok baro ong ka tien ka jong play para lok ba ye ka ek mong don ban kentu kalong wat buri ka pom phlai ka
Ladang idon ka po wat buri ka pla ka kmat jong play. But wanum syong sa aga jing penrem, wanum syong sa aga ta jing bakla, wanum penkesan ya la dia Henry ondawa pila pla pediang ni kata jing map ke jong play. But wat nom beteng panyaj na kata kalenti ka barem. Lani wat im sa kata jing im ka barem. Ngani tu pi nadu kata ka klipman. Ngam jurong syu na kata ka jaka ka batho no entry. Don pulit nem don pulit lani don baap ne don baap ro katay ka signboard kaya thu yang kapan kan mau yang ba menur ngalangat hakata ka jing palat hukum pat kumta ngashim ya galenti bat mai banganom yat chu nang ta ngan yat be ya galenti ka ba ngadei ban yat kata ka dei ka jing im jungi kum ki kristan ru kum chu bagi dei ban jet be ban im ka lenti ka ba bet ka lenti ka ba hok compare ka la ban jengai ka la ban kelan kala ban don sibon ki jing sibon kita ki jing le namar ka lenti ka ba khem bat ka lenti ka khordop ka ba khem ka lenti ka ba wet ka yalam pat sa ka jing em ong ka tien ka jong play tungin wan kumbau David uwan ban ong kumbau ong David ka sam san puai khot ba sa wadong ya me bat ya me hi ngala le pop bangla le e kata ka basni wa khamat jong me baru David wan so blay ban ong try pen khuj ka do not jonga blay pen khuj ka do not jonga bakata ka dei ka bangi don kam e ban wana khamat jong blay tungin don ni kata ka jing slur ban ong ngala bakala tungin don ni kata ka jing slur ban ong pen kesan ya la de watang kan dia ro ban ong try ngala lepop ngala palat hukum bat kumta apa piwan da ka do not baro Blayun map ke jing em ke jong pi ban un pen khoi je pi na ke jing bom hok paro bat ken mau ba sisien ba pila bakala bat pi la pla blayu la map ki pop wat nom teng shu ban yai na ke lenti ke barem sedang ke lenti ba thmai ke lenti ke ba bet ke lenti ke ba dei hok ban yai blayun ker khu ke ne ke long ke jing pusan amen.